Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u anton play phi baro kini gilong ki khubor bam takasngi karkum ki khubor ki blayo ban lum laya thu bakawe ka khun kan thei ka brang ndu banai jong kawe ka shijur ka bakhlam yeng khamsam kala sha bat bor hadin bakla sha ra bor ha katayo bala dem ha bortola ha golgata ong ki pulit kane ka jingjia kala jia saubnai hadin bala jia ka sha le beijot kate ka doctor ha RG Khan Medical College mar hospital bar kane kala primi ya ka jinkhi win ha kate ka than kani ka jingjia kala pau hadin ba we ubriu la phone chathanat pulit jong ka bortola ban pintim ba we ukhna rit uyam marwe jor ha kalinti ya ikjat shabar yeng jong uhe jong ki pulit jong ka golgata urupesh kumar uyatho ba kate ka khanna ka baju sa ba ki kme ki pa jong ka ha kate kalinti ya ikjat kala jar ngai no hakikat tu ka ne sngi min shwa ulay thu shu shu bakat kum ki dur CCTV la kem ya we unong sha kno na jargram ngila lumya ki sakhi sabut circumstantial evidence ha kapor bangi pelong ya kajing token na lor kata ngila bishar bnia ki dur CCTV jong kate ka surang la ithu ya we ubriu ubakarteng urajiv ghosh lingba kane ka dur CCTV la kem ya u balawan ra shagol gata na jargram ngila pelong ya kajing toket ya u banlap lada ki weru ki donkti ha kane kajing jia ula ong ukumar ki pulit kile thu bashan hadin bakla yo ya ka jingko jingkhya ya ka tega khna rin la ra no ya ka sha RG Khan Medical College but hospital ha ka ba ki doctor kila kendit ban yo I ya ki dak jingman saw hajan ki benta ba shimet jongka ki don ka tu ka ni ki dak sniu ha ka met jongka ru kumju ki ba pin I ya ka jingsha le ben ha ka liang ka jing shongkha ka jing to ket ka baning kong kalala bala shim ya ka khunung na kalinti ya ikjan batlara shanu shanu balale beijot yaka hadin balale ekatika kamrunar lapan hap yang yaka loong uhe pulin